Kani kedai ke All India Radio Shillong ke khubor ban politik ke salijana kimat bakong san jong ke khubor. Mang tengka ke sarkar India $9 billion na ke benta bentik lakam iki jingkelah ke sun bening dah ke batung ding. Katanat ka kuit ke kia jong keri India kala pen kriek benia dah bat khangla de ke jing sapriang uknyang jingpang novel coronavirus. Bat haka hero junior national football championship ko balong ha Meghalaya mentah kesini ke Meghalaya kani kun persya ke Odisha haka por arbajin op hai sengi. Ki khubor ki bapnya. Menteri Ketenat Environment jong sarkar India Prakash Javadekar ulang baka sarkar kala pelat ya kamang tengka bah $9 billion. Sabarok ki jelah kari na kebentaban kenti ki klau ki betam dah ke batung ding. Kenang ban la te lakam ya ki jingkela ha ke jinglong kusun bedeng. Haba ajing kira na ke jingelang jong ka World Sustainable Development Summit arajar arpo kabalalong ha New Delhi nin kesengi Javadekar ulang bah kisau sini melalit kari India kalalong tang maka kari ke perthai kabala thong bat pensan ni kidieng ha kumba khatlai 1000 square kilometer ke jaka ulang ru bakat ba ke jingroi ibn riu kanang kiu kibri ke don kaman phai kmat katpang syakur kompendan kam ya kamariang da ke jing adekar kaban la ban penne pensa ya baro ke jing thawaka bat bakide ru ban pen kelano lagi ru kom im Ulu menteri ulang baka teknologi dah keba penteri kami kebut temai kala ban long ke atiar ke balar kam ha ke jing te lakam ye ke jing kela ha ke jing long ke mariang kum ta ulu kentu bat wer ye ke jing trilang ha ke bede bat kani ke benta Katanat ka kuat ke khia jong sarkar India kala penlong ye ke jing mi binia ye ke jing trikam ha ke ban pen kre ban ye da bat te lakam na ke jing kta uknyang jing pang novel coronavirus ha kari rengkat bagi jela bat ki union territory jong kari berkowai ka jing lang kala sim khia ye ke ni ke benta hadien ke jing sapriang novel coronavirus ha kari China Ubala sini ke jing em jong sispa andre ngut gibriu kat bala yo jing tip basa hajar san spa ngut gibriu hakeleng ke perthai kila sakta hauni uknyang jing pang besarkai special secretary jong ketenat ke koi ke khia jong sarkar pedeng Sanjiva Kumar ula peniat ye ke jing elang khmi binya ke bala shiminta dai ki nong mi khman na ki sarkar jela jong kari batru na ki union territory lengba ka video conferencing Katanat ka koi ke khia kala peni ye ke jing mana kali kawan ke babetha ikinong song kari bakin kiar na ke jing le China kala ajumut ru ikibri ki bawan na China sa India bakin dak mi benya bha yela ke jinglong jingman ha ke jing ko jing khia ka yin ro bar thau an ka Arunachal Pradesh kala pen khre ban penya no ye ki kam ki jam klem de penan kam su iki kot kata daki kor ki bor dak ba penteri kam ya ka vidhan project kabala jandap menta la ong ki he sarkar dak jing tmu ban penlong ye ki jing tri kam ha ki yin bar thau an keri ban ya no de ki kor computer ka jing pen kre ki la ya saprang ban penteri kam no ya ka national vidhan application ni ka neva kanang ba ki jing peniat kam ha ki bar thau an kin long ki ba klem bendan kam su ki kot sada bat kani kala ban serang no ha ke dorbar mang tengka ke banwan la ong su ki he sarkar da ke jing tri kam jo ke vidhan project ya ke wi pekwi ke jing tip ke bede bar ke dorbar thauan la ban yo tang da ke bapenan kam ye ki simpri akti da ki khot jo ke yen dorbar ki bala ban penan kam ye la ki tablet ni ki laptop ban yo ye ki mat ekran ban puli ki jing kli bat ki bede ki jing tip ki bede bat ke jing ya ke dorbar Menteri yang baka Arunachal Pradesh Upema Khandu nin kasi ong baka mega food park kan sami ha Papum Pare district bat kalayo yagi city kwa itre lang na ki khat art liki company na preng kini ki khat art liki company kandai tli ki dei na ki nong sengkam ki banaga jila bat lai tli ki dei na ki multinational company Ukhandu laong baka baiseng baro na kabenta ka mega food park kabala tmu pentri kam kalong khanri point new klur tengka kabauong baka pen iya kada kababaha ulong baka sarkar ka dan kam man penbena bat terwai ki jing mentoy ki bala ban yo na kani kapak kanang bagi nong sengkam
nakari lembat ki multinational company kinang wan shushu bantaw ila ki karkhana ha itanagar kabanlong ka jung mentoy ka bakraw ye ki pat nong rem shushu pe makhandu ula ajing mut ye ki tinat trekam jong sarkar kum ka tinat karek pariang ka tinat rep so rep sentiu bakin penong ye jung buat benya ye ki marem ki baka jela bat ka thang ke penmi ye ka jing dawa ye ka yo ngan ong meng ka tu ye ka jing dawa ye ki ha ki yo ki han bat ru halor ki kam ki bede bat ki bor sarkar halor ki ni mar ini ke khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong haka Hero Junior National Championship banyu ra ya ka Dr. BC Roy Trophy ka barangya mentah Meghalaya haka Group B ka Punjab ka Lajab da Lai Gol la Nord ya ka Kerala bat ka Jharkhand ka la Pendim ya ka Manipur da Shigol la Nord ka balayo lengba ka penalty ka bala thep da Uthiam amujau Meitei ka Meghalaya ka ni kendu mentaka sengi persya ka Odisha haka por arbaje no pai sengi haka lempung third ground jong komandan pulu ka Nongstang Regional Local Taxi Owners and Drivers Association NRLTODA ti asaw Maurus Air Area kala penong ye kijeng penkhoj ya kawa ken bha kabalang ko ni kijaka jungok kai ke itinan kabadan harut ka Surok bypass jong ka National Highway sa Pusaw East Shillong Tura u President Maniga Singh kitrai bet kinongnya taksi uba Thailand Star uloong baki beriu kimdan kamban penkhoj yaki jaklia nekiwa lada kisangi no kajing penjaklia yaki namar kiwa kila ban khoj hi na kajing tuit ko tang ha ka wei ka ayam slam hadin ba ka NRL TODA kala yo i ya kajing jaklia jo ko wa ken bha kala sim hi ya ka senjam ban penkhoj ya ka bat kala mahamu ikipat ba kibalit ka sa kani ka jaka ki ba penjaklia ka wa kawa ken bha ka longru ka ba ajing emi ki pat ba jombun tli ki snong namar ka na kani kawa ka tu sha ka den jong ka tnat PHE ka basam bam sha barok ko wei ka sarnong stan kum shibenta na ka financial inclusion agenda jong ka Reserve Bank of India la penong ye ka field level financial awareness ha ka snong malum bana ka baha ba ka mausan ram block jong ka East Khasi district ya kani ka program pensai pet ba hlor ki rukom kensho pisa la pli de general manager u balong ru officer in charge jong ka RBI Shillong u Anurag Asthana habakren ga jingelang u Anurag Asthana ulak do halo ka jingdon kam bantip ye ka rukom kensho pisa ki bang na ka benta ki pat ba baro bat badok bat barius pa na ka benta ka jingmentoy ki jong ki hi Cucu la batai ru ahlor ki rukom trikam jong ka RBI ki bakta ki pat ba bat lokun tu ye ki bang bat ki tanat sarkar bakin pentip bat hika ye ki pat ba bat ru ban ai ki jing sakri ki babhatam ha ka bede ba ki jing thep pisa ki bang khnang ba ki pat ba kin lan na ki jing sa thok pisa ki ba bun jat bun rukom uba kermen sila ubalong menteri ketenat printing and stationery jong sarkar Meghalaya hadian bulalit chungo ye ka ying office trikam jong ketenat printing but stationery ula betha ye u DC jong ko West Giant Hills district ba kinwat jaka kumbasaw ika na kabenta bante ya ka ying office trikam ko papura jong ni ketenat sarkar bat ru ki ying sa jong inong trei uba kermen sila ula ong ba ka office trikam jong ni ketenat menta ka de ka basupendan kam sipor ka badan hapok ka DC office jong ko West Giant Hills district kat ba 4 yo ela ka jong ka office trikam kabalasna kerpang na kabenta ka tenat printing and stationery ha katiga than uloong ba kinong trei ki mat ibun ki jing e ha ka pendep ye lagi kamram na kada ko jing khap ngia ba ka jaka ka long ka barit ka National Tobacco Control Program NTCP kala penlong ka workshop ko besisngi halo ka jing em ka balat no duma da ka jing trelang bat ka tobacco control project jong ka negrims ha ka kamra jing elang jong ka DHS office sa Shillong nen ka sngi haba ajing kren ka jing elang ka state nodal officer jong ka NTCP Dr. Lana Ilingdo nong bri ilaya sam ye ki jing tip halo ka jing job jong ka National Tobacco Control Program ha Meghalaya ha ka ba ila batay halo ka jing ela pat ba ye ka smoke free Shillong kabarang iya sa prang menta. Katugan ni ka kubor klakot kabalawan sa pina ka All India Radio Shillong.